Kitkot ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKGJP jong ka South East Khasi Hills Border Circle ke lahir ban jurip ya ka jingtwa jong ka Surok Hamausin Ram bat ka jingyap jong unongnya jong ka wei ka trok kit dewilat. Kaseng hapo ka jingelam jong u President ka Circle u samla Kermen Shangdiar kala kentu ya ka tanat PWD bat ya ki nong tray jong ka department nadu ki overseer ki Mosteror ban Shimkhia ban bo no da ka kenja signboard ha ka jaka bom shong scam ka kendau. Lakan turu ia ke sorkar bakamdi ban le shiliang habawan ra ia ke kampenroi ha ke jela namar baya ka mausin ram la shui ishra khamtam ye kelenti ki singking kadawa ba ke sorkar ka di ban le mador ban jurip bat ban shnapan bha ia ke surok nadu moplang hadu balat dangar to nungkong syap abagi don hangne adin ba ngi ui ki jingjia bajah hangne naliang ni seng FPP yo South Khasi Border Circle yo ni ka thai mo sunram yimla on susnap pung seng nomor bengi i barabor kini ki jingjam bususi ki ja na ka daw jong ka jing bom shong scam kini ki jaka hani ka thai mo sunram jong te ningkong no syap ngi pha ek kubor snulam sakit trying trisam ki kur ki man ki ba ya kendu yang ni jingjam bususi accident hakani ke jaka ka ba laja ya ka jinghap ju kini ke trok kit simen hane ha mau senram neleng jungi keseng ngidon hangne ngimdon ban ong ban kentho ya nunu reit ngidon hangne tang ban kentu kei ke ba jalong hada haba hadin mangila jurip ngila pej ini jilong jiman yang dijeka wat ngi ki tresnong ro ngimtip ya kini ke jeka ba kamde ke jeka ka baskam namar ba ngimtip hiru ba kini ke jing kendro ba ka dei ke ba kendro tang daki plastik lande ki burni ki ba la sutap da kai kendo siap te kalong sisa ka jaka ka bam songsngan te idon hangne ban kenturu ya ka department jong ka peludi department ka badai kanong pek nung kmi kelinti kisingkin ki surok untia ki ba per hakane ka division ka jungi hangne hamosun ram ba khamtam kini ki field inspection ki ba dei ban pej ya kini jinglong jingman jung surok ne namar ba ki officer ba in charge ki chain lani ki kala na kapor sakapor wei hadin wei ki yawan te ni khwa ban kentu hangne ya kini ki badai sasai kum ki maharal kini ki SDO ki ba pej overseer nang ta kumju iki mastrul namar bangi kane kadong seneng namo senram station ni ki duna ba ka mastrul hajing sa mastrul ki di ban check pan pej kanu jika bolong er ladai ba ka department ka di ban bu no ri sanbut ban kenang baki kali ki bayat serum seneng kin itu ya ka jing bomlong singan ke jaka kenang baki nomnya ai pas kali ke jaka bomlong singan ki bomlong scam ki jaka ki ba syong kendor ki bom scam kenang ba kan lak na ki jingja ba susi bat ka ba arpat abang idon hangne kong keseng ngimla ban klam dak dok ti lena ba klam dak kren ya ka sorkar namar hakini ki khendiat banai ki balai ngila kren sepang tu jing tua katu ke jingja ke balaja setai sepo nong thamai nong tak ka baar habade bu tu jingja man hakane ka banai jun ha ga jing hap jong ki khendo ke jing tua khendo ki jing du i ke mensim ke bokodor hapo kadong ka than jongi bat sa sisin ngidon ban kren ni ke sorkar ngimla ban ni kendu marmet iki minister bat kumju yo usiam badon buram jong kejela ka jongi namar ba ngi ba kejulong jiman kene kasan perthai hangne hajala jongi i kumba ya ki jakala ni ki konsumsi ki ba ki nomi khmat jongi ki song ka opposition ni ba ki development ki man sekene ka than ka jongi ngamtip sikiwai pat konsumsi te kumta na lang jongi kum kasangi kun tujur ya ka sorkar ba kamni ban isra kumni ya kene jaka jongi ba kadai ban le ai ngakan mau haki post nam baladap mensua kamdei ba ka sorkar ka jing terkam juka kalong bakan terkam tang nakabanta ki emle la ni ekonomi khmat ki badon hakaroling ne ke jingkran jungi hangne kalong cisin bakala form ya ka sorkar cisin bakala don ka sorkar kamdei ka sorkar jong kanugunu ka parti ka kran sai ya kene ngi pha sai bangi kran sai hangne ya kene ka kerwo ban khnang ba ki breu ju sorkar kin yu i ba ka sorkar
kam dei ke sarkar jong kunu perti kadai ke sarkar jong yu pai ba ubadon kam ye ke jundon kam ki ba pher hapo ke jalahi borok kuai kum tangi pen habangi ui habangi bisar ya ke jiat nanti juga ne ke dong kathan jong mo sunram jongi ni sisangi saden haborok ki banta bat kam tam habadei bekalenti singkin kabolong butlum na kabanta upai ba uban badai lang ba ka surang badai lang ba kalenti singkin kalak bankiu kayo kokot kalak bankiu habubun ki banta kukumta na galang jungi keseng ngidon ban kuntujur sokar bakadai banle batle mardor habadai bat kene ki ka surok ka jongi nang ne nadu mau plang arsut seduk balat namar bagani surok jungi i ki baya ekne surok jungi nadu mau plang seduk balat kidon hadu saungut ki nongmi khmat te balai kini ki saungut ki nongmi khmat kim kranlam ye ki jing e jong pai ba khamtam hakalenti singkin. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.